Ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra ki la pynbna paidbah ba ha ka 7 tarik u Jymmang 2026 kin tur sha Khasi Hills Autonomous District Council ban pynbor ïa ka District Council ba ka dei ban ai sanad noh ïa u Syiem uba ka Hima ka la jied, u Paiem Maremdor Syiem. Jynrana ki Syiem ki Hima ïatreilang bad ngi ka District Council, kumba ïatreilang ka Hima Nongspung ha ka jinglam jong i Acting Chief bad ki dorbar baroh kawei. Ngim don kane ka jingkren Syiem, kane ka jingkren Syiem. Hynrei nga nga ong tang kane kawei. Lada ki Syiem, ki Sordar, ki Hima ki don kajuh ka jingtreikam kumba treikam ka Central Committee kaba ïalam da ka Voice of the People Party, ngim don ka jingkren Syiem. Hynrei lada phi pdiang katkum ka jingtreikam ka jong ngi, katkum ki aiñ kiba don ha ka District Council, katkum kane ka aiñ kaba ïathuh Syiem kumta ter ter, katkum ka aiñ kaba dei ka khyndew ka shyiap, lada ngi wan Syiem ha ka sngi ruh ngin weng. Ngim kwah shuh ban ïohi ba ki Hima ka jong ngi bad ki Syiem ka jong ngi kin dei ka khyndew ka shyiap da ki spah klur. Ki mynta ki la thaw ïa ka rukom ba khyndew ka jong ngi, mo, don ki khyndew raid, don ki ri kynti, don ki khyndew kur. Ki dur ta kine ki la seng dur bai ka rukom ba khyndew ka shyiap ka jong ngi. Namar ka khyndew ka shyiap ka jong ngi ka dei ka jong u paidbah. Kam dei jong sorkar ka jong u Assam, mo. Kam dei jong sorkar. Ka dei ka jong u paidbah, kumba mut. Ka khyndew raid kam dei jong ka Hima, ka dei ka jong u paidbah. Ki dohkha ki mynta ki jong ngi ki la seng dur ka rukom khnang ba u khur Khasi jong ngi un long uba khlem khyndew khlem shyiap. Lane uba khlem ïing khlem sem. Dei kaei kaba ngi la lap ka shistem ngi jong te ba shistem sel. Ka long dei ki Syiem, ngam salia ma kane kane. Dei ki Syiem, dei ki nongsynshar Hima kiba dei ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kata ki leh laitluid ba ki sngew ba leh u Tirot Sing, Tirot Sing u ïaleh ba pynneh ba pynsah ka khyndew ka shyiap. Dei ki jong ngi ba ki dei ki nongdie. Ba bun ki paidbah ki bym tip ki kynnoh, oh, dei ka District Council, dei ka sorkar, ba ta ta dei ka khyndew raid, ka khyndew community raid, ka dei hi jong ka raid jong ki. Dei na kata ka daw u President jong ka VPP uba ardent, uba pule bha, uba tip bha shaphang ka jingleit noh ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, uba kren ha Assembly. Te ngi sngewthuh ïa ka District Council ha ka snem 2020 ka shna ïa kane ka aiñ. Tang ba ki shna pat ki leh khuid. Ong kane ka aiñ ba Hima, ki Syiem kim lah ban ai ïa kano kano ka jaka lane ka, kam da ïoh NOC na ka District Council. Tang ba kam don pat ka kyndon. Jia aïu ïa u Syiem jong ka Hima Nongspung? Jia aïu ïa u Syiem jong ka, u Sordar jong ka Warmos Nongsohma ka dang ai kane ka jaka? Kumno ka District Council ka dei u, ym don ka ai. Dei u ong ba District ka shong khlem ki thung. Ym don ka jingpynshitom, ka dei don ka aiñ hangne. Ka kyndon ka ong lada u Syiem, lada ka Hima, u Sordar, u ai kane ka jaka khlem ka NOC, ka District Council, ïoh NOC, ngin weng noh. Ha ka shi minit ba ngi ïoh jingtip. Ba la ai kata ka jaka khlem NOC, ngin weng noh. Dei kam don ka kyndon ka ong. Ba ta ka daw. Ito kan kam di ri. Ngi mynta ka shu shaniah ha ki Syiem ki Hima ban ïatreilang.